Namar ka jingshah siat ïap ïa uwei u rangbah nongñiah trok harum ka shnong Mawshun shuwa ban poi ha Pomshutia kaba don ha ki thaiñ Pynursla, na ka liang ka KSU South Central Circle mynta ka sngi ka 6 tarik u Jymmang ka la pynrem jur ïa kane ka jingpynïap briew jong ki shipai BSF. Ki shipai pahara khappud BSF ki la siat ïa u Bah Roning Nongkynrih katba u dang ñiah ïa ka trok khlem kano kano ka jingmaham shuwa da ka ktien, pynban ki la siat beit da ki kuli ïa une u nongñiah uba la ïap hashen. Ki nongïalam ka KSU na ka thaiñ Pynursla ki la dawa bad kylli na ki bor sorkar India bad sorkar jylla, hato ki BSF ki la ïoh bor ban pahara ha kine ki shnong ki thaw kiba jngai ym duna ïa ka 50 kilometer na khappud, kata ka international border, bad ban siat briew khlem da maham ne hukum ban pynsangeh ïa ka kali. Ki bahaïing hasem jong u Bah Roning Nongkynrih ki la dawa na ka sorkar India ba ka dei ban pynbiang ïa ki bai bam ba tikna ïa ka ïing jong une u rangbah uba la kyllon ïap na ki kuli jong ki BSF. Ngi na ka liang jong ka South Central Circle, mynta ka sngi ngi sngewdei ban pynrem jur halor ka jingleh jong kane ka BSF ïa ka jingjia mynnin ha ka por 10:30 eiei, ïa ka jingsiat jong uwei u shipai BSF ïa uwei u local driver jong ngi shatei. U dei u nongkitmaw ngi lah ban ong. Ne ngim lah ban tip, hynrei katkum jingïoh jingtip jong ngi dei u nongñiah trok. Te kaei kaba ngi sngewsih ka long ba une u BSF katkum ka jingtip, katba u ïatyngkhuh bad uta u driver ha ka jingïaid ka lynti, u ïakynduh bad u. Bad ha kata ka por ba u ïakynduh, u shu siat beit ïa u khlem tip ei ei. Te ngi sngewdei ïa kane ban pynrem ïa une ka jinglong jong une u BSF bad kaba ar ka jingleh riewkhlaw jong u. Ngi buh ïa ki BSF, lehse ka sorkar ka buh ïa kine BSF hapoh border ban ïada ïa ngi sha kitei ki lain border jong ngi. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, ki long pynban kita ki nongpynïap briew. Ka long kane ka jingdon jong kine BSF ka pynlong pynban ïa ngi ba ngin ym shngaiñ haba ngi shong ngi sah shatei. Bad kawei ruh kaba ngi sngewsih ka long, ha u 2017 ei dang bakla, ngi la ïakren na ka liang jong ki BSF kiba dei ki commandant shatei. Ngi ong balei haduh shane sha shnong sha Langkyrdem phi dang ïa buh patrolling. Te ki ong ba dei katkum kata ka aiñ ka jong ki, ngim tip ïa kata. Kaei kaba sngewsih ka long ba kane ka jingdon jong kine ki BSF shane sha 50 kilometer na ka zero point ka jong ki, ka pynlong pynban ka jingmynsaw bad ka jingktah ïa ngi kum ki nongshong shnong. Bad kaei kaba ngi dawa ka long, na kine ki BSF ym dei shuh ba ngin ïohi ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Kata dei ka khubor ba nyngkong. Ngim kwah shuh ban ïohi ïa ki ba kin dang ïaid hapoh ki shnong ki thaw jong ngi. Phi dei na ka security jong ka border security, to phi leit sha ka border security. Ym dei ban wan sha ngi. Kane ka jingwan jong phi mynta ka pynduh thiah duh dem ïa ngi. Mynta ka la pynïam kthang ïa kito ki trai ïing kiba shong haduh, kiba mad ïa kane ka jingsngewsih. Mano ban shim jingbahkhlieh ïa kane? Kata kaba sngewsih. Ma ngi na ka liang kum ka seng mynnin ngi la leit ban hiar ban leit peit ïa ki. Hynrei kaba sngewsih ka long, haduh katne mynnin ym don ba ïoh kem ïa uta u BSF. Haduh mynta 9 baje ym don ba ïoh kem. Balei kane ka bor jong ka aiñ ka sting palat? Kynmaw trai por ba ïa kito kiba plie ki nongpynïap, kito ki dngiem, ym dei ba ki pynïap khnang, ki riam. Tang katno kynta la wan pulit ban kem ïa ki. Mynta ïa kine haduh mynta pat ïoh kem. Kaei kata ka daw symdet ba kane ka department jong ka police ne bad kiwei department kiba long concern ïa kane ka bynta kim lah ban leh ei ei. Kata long ba sngewsih. Te ngi sngewdei ban ong ba ïa kane ka department jong ka BSF lyngba kane ka central government, nga tharai phi dang kynmaw une u Home Minister dang wan ban jurip mynshisngi ïa kane ka jaka jong ngi. Hynrei mynnin ba dang wan jia noh ba ki force ki jong ki, ki pynïap ïa ki briew ki jong ngi. Ngi na ka liang ka seng ngi sngewdei ba ngin ïaid shakhmat, ba ngin ym ailad ïa kine ba kin dang jia shuh shuh. Ïa kane ngin ïa shim khia na ka liang jong ki trai ïing, ruh da phi kynduh katno ngut ki bapli mynne ngi ïohi ki jingjaw mat na ka liang jong hynmen jong ki para. I khun ba dang 3 bnai mynta, mano ban bsa ïa ki? Mano ban bahkhlieh ïa kine? Kata bha u pynlong ka, ngi sngew hi ba da long kumno kumno ruh ïa kine hi kiba shim ïa kato ka mynsiem jong uto u briew kine ki BSF. Da long kumno kumno ngi dawa ba dei ban kem mardor ïa ki, ba dei ban pynshitom katkum ka aiñ. Lym kumta na ka liang jong ngi ki seng ngin ym shong thait bad ngin leh ïa kaei kaei kaba kham tyngeh ngi lah ban ong. Bad ngi kyrpad ruh ha kane ka por lyngba jong phi kum ki press, ngi kyrpad ïa ki para shnong para thaw jong ngi hapoh ka thaiñ jong ka Pynursla jong ngi. La sngi nyngkong ngin sa pynlong ka jingïaid rally. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ban wan ban snoh kti lang bad ngi namar ka jingjia jong kane ka longïing. Nga tharai Lada kawei pa kawei ka longïing kan mad ïa kum kane ka jingjia, lada ki kynduh khohsiew la jong, nga tharai kan ym dei kaba suk ïa ki ba kin shu shong kli kti. Nga ïawer ïa baroh ki para shnong para thaiñ baroh ba kin mih lang la sngi nyngkong bad ïa ka jaka ngin sa pyntip haei ngin sa pynlong ïa ka rally. Bad nga ïawer phi ban shim bynta lang khnang ba ngin pynrem ïa kane ka jinglong jong kane ka BSF bad kumjuh ruh ba ngin ym ailad shuh bad da lei lei kan ym jia shuh kum kane. Nangne shakhmat kane ka dei ka last kaba ngi ong. Ba lada dang jia nangne te ngim lah shuh ban tip kaei ban jia. Bad kaba ar ka long, lada ngi dang ïohi shuh ïa une u BSF u dang don sha ka shnong jong ngi, nga tharai na ka liang ka shnong bad na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang kiba ïapeit lang, ngi hap ban ïaweng hi ma ngi lada ka sorkar kam leh ei na bynta kane.